Bat ka nongrim na kahtien ka joblay. Kalong na ka gospel yonis kalenong ka basipaw. Ka dkhot ka basipaw. Yonis sipaw. Nongtuh umwan. Henry tang baon yo tu. Bat baon yo penyap. Bat baon yo penjode. Nga ngalawan. Bakin yo ka jingim. Bakin yo kerhai yakaru. Toblay kerkhui ka jing pule bat ka jing shashkor ka jangi. Ya ka htien ka bakhoi ka jangho. Nginya pendam ka jing duai. Ublay wok pau jangi bahabeneng. Ubala don rengkat bat ngi kum ka jing seng samla KGP sinot sep ngi. Ha ka jing shakri ka jing yame. Bari ka jing seng ro ka ni ka sngi. Ubala don rengkat bat ngi hadu ka ni ka klip mat ka bamenta. Ngi kerpat bamen yai don rengkat. Bat bamen keren roh pedeng jongi. Ling bau shakri barit ujong me. Nagaktien ka ba im ka jong me. Nagabor ka jong mensim bakhoj ujong me. Atray ngiyawan na kani ka jing seng. Rengkat ki jing ki jing shitom jo ka jing im. Rengkat ka jing sliang ban yos ngaw. Kay ka ba memedon ban keren na pedeng jongi. Bat ngida duwai ko try. Bamen keren. Bat bamen kta igido nuot ki jongi. Ngipan, ngidem, ngingo, ngipediang ro. Haka kerteng ke jong utrai. Bat unong pen im jongi. U Jesu Christ. Amen. Wei utau nongtuh ubau Jesu kedaw hangne. Kidon shibon kiai ki bangila bani keren syapang jong u. Henry ban shu ong lengkot. U nongtuh udai u soitan. Ubalong unong shon jong kibreo. Kay kabaw ni nongtuh ulato nangi kibreo. Kidan shibon kiai ki bolato. Henry hangning in kmi tang laitali. Kabanengkong unongtuh ulato ya gajiaday jong ubreo badu blay. Kabaar unongtuh uto ya gajingdap jingbiang bad ya gajingkot jingkya. Kabalay unongtuh uto ya ka jing suk mensim, bat ya ka jing sngaw skem, ya ka bam jukut. Kabanengkong, unong to uto ya ka jiaday, jong ubriw badu blay. Menbau blay try kenrat, ulabo yaw adam bat ka im, ha kata kakper, eden. Ula penbiang lot ya ki jing don kam ki jong ki, nadong syadong. Ula ay ya ki ya ka bam kadi, kabapaho pahay. Ula ayaki ya ka jingkot jingkya bakim jupang. Ula ayaki ya ka jingsuk ka jingkemen haga do'nut ka jongki. Banalor kini ka jingkerku. Ka jingkerku ka bakordor tam ka baublay ula ayaki. Kalong ka jiaday ka bajan ka jong u bat maki arngut. Baula ban yakren batki ban yaselok batki ban yad rengkat batki. Ha keji tenat jong kata kakper eden. Kim jule ya kabasniu. Henry tangi kababha. Bat barok kat kabau adam bat ke im kile. Kalong kabapen sngau bha. Bat kabapen hun yaw blay. Kim tip hi ka ay kejing sniu. Kim nang hi banyele persya yaw blay. Tat hadu kata kasngi bau lawan pau unong tu. Usoitan. Hagadur jong utau besen. Bantu no ya kata ka jiaday ka bajan ka jongki bat ublay. Bat uneu nong tu ula pensay yaw adam bat ya ka im. Bantam sneng yaw blay. Da ka babam yaw so nauding jong ka jingtip ya ka babha bat ka basniu. Bat mar sentam sneng ya ka ktien ka jaw blay. Kumta hi kila hap hagapop. Marsen tam sneng, marsen lepop, kila do no ya ka jiaday ka bajan ka jongki badu blay. Kila syabe no na kata ka kper eden. Bad kimla syu banwan pai syaka. Bad kani ka jing syabe ka jongki na ka kper eden. Kalong ru ka jing sedang jo ka jing pang jing sitom jongki jing ki bangi kendu hagani ka perthai mentah. Bat kani ka jing syabe ka jongki nagakper eden
kalong ka jing dkhot jong ksai rupa jong ka jiadai ka jong ubriu badu blai hagaju karukom ko ki parlak samla bat ko ki parabangit bait uneu nongtuh ula pensoi ya ki brio jong ka perthai menta sha ka jing tam sneng sha ka jing le persha yo blai bat sha ka jing hap ha ka pop shibon ki samla jong ka juk menta ki balangop hagi jing pensoi ki babon jat bat ki bahar rukom hagi ni sngi yo sngo yagi khubor ki basharkai hagi ni gari khasi jantia ka ba it ke jongi banda snap bigi khubor banda pet yaki amso tanat sho namartang ki jingle palat yaka bon ka ba khoj ke jong blai bat yaka hok long trai ka jong ki brio hang no sho ka hok ka sat ha ka ni ka jat ben riu khasi penar ka jongi hang no sho ka ta ka tip brio tip blai ka bangi nyau kor nyau kentang ha ka jat ben riu ka jongi utau nongtuh ulatu yashibon kiai nagari khasi jantia ki bait ki jongi bada ka bau pun shoye ki brio ban lepop ulala ban bathat ya ka jiadai ke jong ki badu blai bat shitulup ka ni ka perthai hi habau nongtuh ulayo ban pen shoye ki brio sha ka pop ulayo ban pendekot shisendan ya ka jiadai jong ki bat ublai pitim na em udai uneu nongtuh ubatu ya ki jinghikai babha jong ki kime ki kpa ya lagi jong ki khon udai uneu nongtuh ubatu ki jinghikai babha jong ka balang ya ki dkhot ki jong ka bani halam bakla shigi jing sneu ki babon jat ki babon rukom de uneu nongtuh ubalai halam bakla ki samla lingba ki parlok ki jong ki lingba ki para nong pule lingba ki para nong ya trailang lingba ka social media ro ka jing yalam bakla bat ka jing yalam shakapop bat ka jing sneo une unong tu ula pengop ya ki shibon ki breu shibon ki samla hagi jing mlien ki basneo bari ki jing kerni ki babon jat bat ki babon rukam bat kini ki baro bat kini baro kilong kilat kilenti ki bau neu nong tu upendan kam ban pendekut ban bathat ya ka jing dai ka jong ki samla ka juk menta ka jong ki brio jo ka juk menta badu blai badai namar kata bakini ki sa thali bat suda klem blai ha ka jing em ka jong ki klem ka jing suk ha ka ni ka perthai bat klem ka jing kermen nakabenta ka bam jukut nreap pedengkat kani ka jile persha ka jong unong tu utrai jisu lakular haga gospel uyones kalenong basipau ka dkhot ka basipau nga ngalawan bakin yo ka jing im bakin yo kerhai yakaru lese don manu kani ka por kibas ngap ikani ko khubor bar ki baong ngalamat ya kata ka jing satu no ya ka jadai ka jonga baru blai ya ka jing suk ka jonga bar ka jing kermen ka jing em uji suwan ban ong ye pi ngalawan bakin yo ka jing em bat bakin yo kerhai ya karu uji su lawan ban penyo pat hangi ya kata ka ba usoitan ulaluti Jisu lawan ban ai yang hi ya ka jing im ka batamai ya ka jing im ka bakarhai namar ha ka ding na Jisu lakit lut ya ki pop bad ki jing palat ki jong pi baro parlok samla para bangit bait bad jong ka perthai ru baro ha ka ding na Jisu la seu dep ya ram bad ulakit mao ya ka bainong bad ya ka jing penrem jong ka pop ha ka ding na uji sulama bigi pop ki jongi bad ula pun kop yengi da ka hok ka jong u bad uji sula plelat yengi bangin yo biang ye ka jia dei ka bajan bad ublei nadu balawan uji su kata ka jing dukut kalaja no kalawan ka jing beteng ha ka jia dei ha padeng ubriu bad ublei ngakwa ban peninuksa
daki arngot ki samla haga testament ke barim hoi hadien ki salong ki rangba badwat agarta ke jinglong temen henre ningkong ni shemeki hagarta ke jinglong samla wei ubala syatu no ega jiadei ke jong ubad ublei wei pat ubalala ban bat scam ya ke jiadei bad ublei hadu ke bakut u Solomon bad u Daniel Syapang u Solomon pila ban Shem ke kitab Iwais im lenong iwe hedu kadwei badru kitab Chronicle u Daniel ke kitab Daniel lenong ke banengkong hadu ke bakat ar wei u Solomon udius im jog Israel u kun jog David u berius pa tama pertai haga tu kopor u bala sensyar sau posnem ya kari Israel bat kari kahima kala roy haga kai pateng kala roy haga jio spa jong kibril bat da shisha ka jing sensyar jong Solomon kala dei ka juk siar jong kahima Israel u Solomon udeu basta tam haperthai ubala tho bon ki proverb ubala thau jing ruai bat ka basa hangi kalong ki jing ruai u Solomon udan ru ka jing start ya ka san perkhat ka bajalliu ya ka philosophy balakan thup ya ki sembo perkhat jong o haga kitab Ecclesiastes uneu Solomon ulala bantai ya ka temple bakrau ha Jerusalem Bat ega yings im bakrau ke jong uru. Oh, unu Solomon ulang usamlau bakrau hakabasdang. Bat ningkong ulang mani yau blay. Bat udon ke jiadei ke bajan bat u. Henry, une u Solomon. Ula shim tengah yaki kentai nong wei. Bat kakhtien u blay ke ong baudan nyau spangut ki tengah. Bat lai spangut ki tengah keliar. Bat kini kilelam bakla yau Solomon baun thau jaka mani blay thau bat ban thau blay thau nagabenta jongki bat hadin katapat kilelam bakla yau baun mani blay thau uniu Solomon ulayo ya gajing po sniu bat gaji tho pau na blay ujuya shem ujuya kren bat blay henre unong tu ulatu no ia gaji adai ke bajan jong u badu blay kumta u Solomon uladu ya ka bakordor tam ngamong ya ka spa ka hajar ka nam ka buram uladu ya ka jing don rengkat ka jong blay uladu ya ka presence ka jong blay na ka jing im ka jong u kata ka di ka jing satu ka jing shaluti ka bau Solomon ulaman